Kilaingut ki kertong jong ka KAM ha kasngi palei ka arterik uremphang araja arphulai kilalit banthep kerteng yalade ha ki returning officer ka office u deputy commissioner ka East Khasil district naga banta banya konya ka election MLA araja arphulai ka bansalong ha ka arfinyau terik uremphang araja arphulai kini kilaingut ki kertong ki kynhup ya kong Angela Rngad ka banya kun naga khat khandai South Shillong u pasto kersoi bor porto naga khat nyau North Shillong bat ka kong wan penhun khasentiu na East Shillong. Mutasi nilai one file ke nomination baroh laingut ki candidates nakakam mga Angela Rngad na South Shillong ikong wan penhun khasentiu na East Shillong bat I kersoi bor porto na North Shillong bat ni kirmen bakan ni ka jing file nomination jongi kan poiru saya kata ka jing job ka jongi but halor ki mat halor ki nongrim ba ila e pensyai la bun snem bat mentalele ba layak ke campaigning election ila ya kendu ik paidbah bat batai syai ki mat jongi bat balai bang ya kon election bat ni kermen ba ka jing job kan dehi jong paidbah ban yok kam ti biang ya ki hok ban yok kam ti biang ya ka jing shah ha ka senchar khadar kumbangi batai na basdang ka jing ya khun jongi mo kalong persya ka corruption and criminalization jong ka senchar khadar ha Meghalaya nyo I bakala hiar arsut laisut nakadaw bakidon ki katuka ni ki balak ni no e ka bor paidbah bat ki babamsap bat ki pendon kam baklai ka bor ban le ki kam ki ba long bean bat dei na kandi kadaw ba ha Meghalaya menta susi banong bangi lahir hadu kata-kata hakaroi kapar sindapet baroh kitu ki jingwat banyak jong ki riew ki belong independent ki penpau naduh ka umbam umdi sidu ka jing yok kam yok jam puli puthi ka koi ka khia kre ke ka ba la sa din ka bala kan ran din bat ni hap anya kam kenti bangi ki ki hok ya ka kam bam sap nga tharai bat kani nga kwa banong shai ba itu ki political parties ki bala pelat ya ka manifesto kam dan shai lor kata ka panwan lam ya ka khoj ka subah haka senchar khada bat halor ka bam sap hi ning kong ni hapan right good bangi de bandon kata ka transparency and accountability ka jing trekam man la kasni te kumantangan chu ai nuksa ka we habanga sha jip kum I MLA naka office MLA hapo shi banai ar banai ni hapan set up a transparency and accountability portal. Nang ba upat ba utip syai te. From day one, kat no pisa tingka ka ba one. Siya no la allocate, mano ba yok to ka contract. Kata ka ditang halor ka MLA scheme siya. Hindi syusyu pa de habang iong ka bamsap ka corruption, kadi ka abuse of power ro. Man kata ni hapan pej ba subu menta kaliang ka kam ka jam. Habadon ka kijing exam, kijing pat interview. Hang turu kadi ban long ka ba siya. Na bas dang siya bakut. Which means that there has to be, haka RTI kadon kata section 4 kabakyong proactive disclosure. We will push for government to ensure proactive disclosure in all its programs and projects. Ngatrai kila abun ki MLA ki ba la serve 15 terms, 15 years, 3 terms, but na South Shillong kunju. Ndre ngam tharai kadon kata ba ong ba pinum la ban job tang nakadaw ba kila adon khat sam snam. Namar ba upat ba upet syai halor kakam kajam bakitray but kipet syai shwai kajing imla jong hato ngila ya chkhmat ning isa haju na ngila randin hato ta kajing duk kadang ban na ni padladangi pet halor kita ladangi bisar halor kita ki ngatrai ka South Shillong khatsan smem kadang bon kajing sa adun halor ka reservation policy baki ong ban review kadai katuka baki kwa ban pet ba numdon kanu kajing sahlang kajing le tu what habala yo kakam habadon ki promotions ki transfers kumni kumtai mo ka roster system but ngiting is ngo ba bonsin ki break sha yo right ba khamdan katu there was favoritism nepotism out of which through which let's say ki bam dei ban yo hok ru ki yo ti hendrei ka wei padangi hapan sung thu ba halor katu ka roster system ka hapan don ka kanja weightage ban pet ba there's a proper representation across districts, across economic backgrounds. Namar baladangi kwa asya ban kantiu. Ni hapit yak takajing sa adin. So there should be also a point system, district-wise, economic, parity ban wan lamke.
Kani ke jing pendon kam bakla ban ong ban persang ban thied ki paidbah. Kala ayat katu ka isnam hindrenga ik bakarang sarkai isnam belada. But nangi nakakam te ni kranchai. Bangim nget baroh ki bota ki ïadei ki ban shah. But ni persang menta ban counter. Ne ban pet halor kata kumnu ban yang persa ya kata ka penangkam bakla ya ka pisa dah ka ba ya kran ya selok halor ki isu halor ki nongrim ni ya ni batai kita bat ngati nganget scam bak paidbah te kindon kiba habala don ka choice ne ka alternative ka ba shai bha kinlet chata saba im don dor shu iti pisa sipor namar baka jingkular ka long bakin yo ya ka hok mo kimde ki nong krong kimde ki ban hablet pan barabor ki MLA ndre habangi ngi tray ngin pet baki yo ki hok but habaki shim kulumi ki hok ki babun and you convert that even monetarily ngat harai ki paidbah kelas ngku bakal akham scam shu ka jing im joki